Ngap diang supaya pibaroki para jor sachisin syakaneka channel kisawayom te paralog kaneka por ngakwa ban keren halor kamat jong ka jing ti deu yong hapo ka jela jongi ban ngakwa ban keren kaneka por kaneka mat namar ba ngadu bajia kato ka jing Thầy bom dai ni mai hapo kem deu yong hapo thangsko hapo East Jantia Hills District kajing keren menta chapang kaneka kam kala songsit la kalong hayi ngasem la kalong halenti hasengkin la kalong hadukan sya la kalong hasuruk la kalong hapo insan social media te ban keren ni kana kaman aku ban phai biang ya ka kabala jia na do kata kesnem arah jar khat saw adu kini kisni kiba menta na marba ka jing thang ti do yong kumbalong menta kala palat si posnem na marba kala khang ti do yong na do urnai ba saw jong usnem arajar khat saw tak minta usnem arajar arbon reu kala palat khat wes nem tam la jan don khat arsnem kata jing sak khang jong ga jing ti do yong ha jela Meghalaya te ka jing kali ka banengkong ka banga kwa ban yatta yang ne kalong ba hato ka jing khang ban ti do yong hapo ka jela Meghalaya ka dei ka mon jong ki babun ki pajba kata ka dei ka jing kali ka banengkong hato ka jing khang ban ti do yong hapo ka jela Meghalaya ka dei ka mon jong ki babun ki pajba let's say tadang jubab ikan jing kali nya phai ka ka bajia ka pen poi sakane ka jing sak khang no jong ka jing ti do yong hau bunai ba sau jong usnem arajar khat sau palat si posnem palat khat wisnem menjua ka jing sak khang jong ka jing ti do yong hapo ka jelam Meghalaya ka dei nangkong ka dei na ka dau jong ka na ka jing ujor jong ka na ka All Dimasa Students Union bat ka na ka Dima Hasau District Committee syaka NGT halor kata ka jing jaklia jong ka wa kupli na ka daw ka jing ti do yong ka bangi khot ka rat hole mining na ka jing ti do yong thleu khnai hapo ka jela Meghalaya kini ki artli ki ken hon hapo ka jela Assam kila ujor syaka NGT bakata ka jing ti do yong hapo ka jela Meghalaya ka penjaklia ya ka wa kupli ka batoi sekite ki jaka sa Assam te nang bakata ka jing ujor jong ki sapo ka NGT kala sim kan ya ka rai ba an khang no ya ka jing ti do yong hapo ka jela Meghalaya ya kata ka jing ti do yong thleu khna ya hapo ka jela Meghalaya ban ado kata ka por ka jing kata ka jing ti do yong hado ka bamenta kadang don hapo dang ka jing sak khang hapo ka National Crime Tribunal neka NGT na kata ka daw ladang ipej yakini ki AKA kamut kana ka jing sak khang jong ka jing ti do yong la na ka jing khang ban ti do yong hapo ka jela jing sisya kumba kipau kita kisi na do kinong ujor hadu ka nong khang kidai kam dai satya ka mon jong ki ba khambon ki pajba jong ka jela ndrei kadai na ka daw ka jing ujor jong kita jikan hona po Assam bala khang da ka NGT ka badai ka ta ka tribunal na ka ta ka agency ka ba pej ya ka mariang te kadang ipa yakin AKA laban ong ba ka jingkali ka banengkong kalong ba hato kanai ka jing thang ti do yong kadai ka mon yong pajba laban ong ba em kam dai satya ka mon jong ki ba khambon ki pajba jong ka jela Meghalaya ndrai la khang ya ka da ka NGT bang ba ka jing ujor da ka All Dimasa Students Union bat ka Dima Hasau District Committee ta ka jingkali ka ba ar ba kwa ban bo hang ne ka bangin yo ban yathir ban yatai kalong ba hato ka jing sak khang jong ka jing ti do yong kala kata ya ka yo ka kot jong ka jela Meghalaya ban jubab ya ka ne ka jing keli ngam de don kam ban jing ado kata-kata ndrei ka jubab kalong ho ka jing khang ya ka jing ti do yong haus nem ar hajar khat sau ter hado menta kala kata hado kata-kata ya ka yo ka kot jong ki pajba jong ka jela Meghalaya bat kum juru ya ka surkar jela ka baju yo khajna na utei umar po kendeu kumno ka kata atrai kitu ki bala mat bat ki bala kham ya he ya san ka to ka por haus nam arajar khat saw hapo jung sam arajar khat saw ki su thu ba ka yo kalong kumno khat kalong kumno kitu ki bala basngi dong ba ka do yong na do ki bela na do ki nong khayi na do ki udo yong hi na mar ba udai uwei ni ki mar po kendeu ba kenrei ba hapo ka jela
ulah kajing sakhang banti ya u kala kata hado kata-kata ya kayo ka kod jong kipat ba jong ka jelah kan ukur komukta namar ba lada don kajing ti doyong lada don kajing khayi doyong kajing salan doyong lada don kajing sakhang unong bela ki babon kinong bela ki to ki ba jumlin banti doyong ki lech ka kam bela doyong bat kam bela doyong ka dai ka ba kham he kador na kata kadau lada ki breu lada ki pat ba ki khambon ka pisa la ki khamyo ka pisa Kito kiba rep barian ki de juhur ki de kino ki jingde ki hamla bande kito kiba sung hadukan sia kiba sung hadukan kiba de do kiba de juhur kiba de barok khot kito ru namar ba ki pajba ki don ga pisa khila ki ala bande bat kinong rep ro bala ki rep juhur ki rep kiri jingri kiri sniang kiri masi kiri belang kiri kino jingri namar ba ki pajba ki don ga pisa kila bande hakador ka ba kham he namar ba kipat ba kidon kepisah namar ba kitai namar ba udah yong udah uwe naki mar pok kandau uba pelong ya kipat ba begin long kiba kham kiu hakayo kakon hakajing don gajing em bat hakataka yo kakot kajung ki na kata dau hakapor bompat sak khang doyong bompat sak khang gana gajing ti doyong kayo ka hat ka khambiang kayo kakot jong dibre wa yang asam ka khambiang henrei nado bala sak khang kajing ti doyong yo bai kajing her kan san jong kayo kakot jong kipat ba ka jala namar ba karena kajing kang ya kajing ti doyong kala kata sisia hado kata-kata ya kipat ba ajalah kantam ya gitu kiba melin bat kiba juim da ka babela doyong da ka bati doyong da ka khayi doyong hendrai kan buat kajing sak khang kalanang pen kim susu ya kajio ka kodong yang kipat ba ka jala namar ba kitu kiba jumli mentrai kila trai no kiba jekam kiba gue kidu trai menta da kajing bom don kati doyong hab ya kene ya ka kambelas ni hab ya kene ya ka kambela misteri hab ya kene hab ajar sensar haban la iki kam ki bakin jola men suabat barok hab ya pai sa ki pat ki jam na kata kadawang yo iba kimarep kimariang kinang hierdor namar ba labun ki ya kene banyak tray ya ka kam ka ya kano ka kam da kana ki sak hangno jong u doyong na kata kadaw laban ang ba cispa na ka cispa ba jing sak hang jong jing ti doyong kala kata hadu kata-kata ya kayo ka kod jong kipat ba jong kajelah kajing geli ke balai ke bang aku ban bu angne patalong ba hatu ngidei ban khuslai halor kane kajing don kataka illegal mining lana kata kajing don kata kajing khayi kajing salam tu ya udoyong kajing ti tu ya udoyong to kadai ka kamram ka jongi kung kipat ba ban khuslai halor kane ka ai hakajing perkhat kane kan pat kadai ka dikabami na kajing perkhat kajonga kat kum kini ki kendon kiba kwa ban bo ban pau ka kum kini kajing sngow ki ba ngadon hanga sngow ba kat kum kajing sngow si medhi kajonga sngow ba kajing salan tu bat kajing ti tu ya udoyong kam dadai ka kamram jongi ban khuslai balai yum dadai ban khuslai namar ba kajing khang ya kajing ti doyong kam dai sadia kamon jongi hentai kajing kuwa jong kitagi bana hikin hon guna asam kila ujor bat ka NGT kepada NGC kepada agensi jong kasokar pedeng kepada ipay ya kamarian kalak hang sendan ba umsa coba ti doyong haba kam dai kamon ga jongi haba kam dai kajing kuwa ka jongi balayin ya khuslai hado kata-kata halor kata kajing don jong kata illegal mining bat halor kata ka jing salam tu ya doyong namar ba kam dadai kamon kajongi kajing siang ni kipat ba ki babon kipat ba ki kuwa bakan don kajing ti doyong kuwa bakan don kajing ti doyong ban kuwa bakan don kajing haji doyong kumajulong nah gipor ki bamuswa kandung ta hot isusi bagi jing jia ki bana kapor ki jia haki kam doyong ndrai ban ongkot ban khang sendon tang na kadaw badon kajing jia ba kajing yap breu haki kam doyong ban khang sendon ngas ngau ba kam dadai kan urim ndrai haji sia ila ban sim daki senjam di balak menjada na kata kajing ma kajing masal jong di batu ki batrai hapok kam doyong nim la ban sukhang sendon ndrai la ban sim daki senjam ki ban yada kan ya kajing ma jong kita babla ha krem doyong pen ban kan ka jing khang kam dai satia ka mon ka ba na kaliang jongi kum ki pajba ni kuwa se don hi kato kan ki bom kuwa ki ba kuwa ba kajing bakan khang ba dai ban khang rei ki ba khambon hi kim kuwa ba kajing ti doyong kan khang hapok ka jela me khalaya na kata kadaw
amda sengau dai bangin khuslai ada kia kata illegal mining, illegal transportation of coal, kata jing transport no ya udah yang kata jing la bi an ban kayi ya udah yang kata jing ti yang kam da dai kata bang na kalian ka jong ini khuslai na marba kam dai ka kam ka bangi kuat ban sak khang andre dai kita ki agensi bat ki breu ki ba na bar ki ba ujor halo kan ka jing ti do yang hapo kajelah de paralog pidon ka jong gajing sneu pidon ka jong gajing perkhat pelaban pen pau ya jing perkhat jong pi hapo jong kan ka video kita ada un thiam biang ha ka wai pat ka video ai ku le pi baro ku blai sibon